dan sibun kijing sukhia kiba na kaliang jonga bat na kaliang baro hi wan sini hagbai de ba kene ka jing dawa ha gede gede gamat phang namar bangi kene ka sarkar Meghalaya ji kene ka MDA ngai ba kadai ka khisi pe lok ba kadai ka sarkar jong ki bar jela te lada dei ka sarkar jong ki trai jela trai muluk jadi mas sangap ya ka jing dawa jong ka ribe ka chaj ban riu sibun ki jing e kham tam hagbe de kinong hikai ngahne nga abat ikene ka plaka PE kene plaka pe ikino hikai ngi isnai ki dawa ya ka hok namta ka tulop ngai ka sarkar bun sin ka juset ki tulop jikino hikai mudur fi ki khon ki ti jong kini ki MLA jong kini ki minister lada rum dei na kino hikai hangtu ki khon ki ti jong ki kenang ki start kat ba ya kino hikai pat de ki penjenjar ki pensertok katulop ki set ki benai ban yo ay katulop kin ha ban mi pat ba ki sodai hi kata ti na kata ni mi ban kersian ya kene ka seng VPP namar ba ni i kene ka seng ga ba shimkhia ka bakit khia nam ta karib ka chal ban reu ban yasat nam ta u pat ba nam ta karib ka chal ban reu ban mi ban wan ban yakhi ban dawa ban pek ya ka jing le jo kene ka sarkar kumbalong hang tipo jantia namta katuka Shri Cement Limited ha kapnu kiyo kapisa kiyo ka jingmi nang tu ngrei ki trai muluk ki don kanu hang tu bandalek PCI ki press na trai di kamtip ha ba kendalek banwat jingtip kanu ki trai muluk ki boyok kam hang tu ki boyok jimentoy ha ti isibun ndai tangkat ndai kita ngrei sibun ni kejing long jong tadi ka sarkar ni hadu kiput kisam habordar ha kabordar jingi la nang syak khnyot ki parado prasnan selpengap ha kapnu kejing syak lebeng ha banlik liang habdan kamban ha habdan kamban panji da na ka sarkar ha hadu menta uput usam mbek ti ni pun ki khon khasi ka bri nyotrap ni sokhia ban susnap ban susong hayeng nyimla klem da man ajing kersian ya kani kaseng namar bangi i unong yalam jengi barden katnu ulaya sai ulaya ki namta karibe ka jai benriu syak thangan namta karibe ka jai benriu la dai ki ki mali katu sne mulong mali la dai ki MLA labiang labet nton kam shu ban khuslai ha